kita ki para bangeit. Ha ka jingïohi kaba rit tam ka jong nga kum u briew ba rit ruh, haba u kpa u hap ban leit phai ïing kur, dei ba la synjor ka riti ka dustur jong ngi ki Khasi. Bad nga buh ïa kane ka kyntien kaba shong sbai ki para bangeit ba ngin pyrkhat. La orpait ka riti ka dustur u Khasi, shong kynrong u rangbah Khasi ha la ïing khun bad ha la ïing kur, um don jaka, namar ba la long heh u kynum. Phi baroh ngi shynrang ngi don kynum te. Phi leh tiri miri kum ong ka ktien dkhar te. Phi leit phai ïing kur ruh, phi shong kynrong hi. La sloit ïa ki iktiar jong phi. Kata ka dei ka jingduh jingkyrmen kaba lah ban pynjia ha ka imlang ka sahlang jong ka riti ka dustur shongkha shongman ka jong ngi ki Khasi. Bad nga ong namar kata ki para bangeit, ngim donkam ruh ban kmen. Sa shisien nga kyrpad ba ngim dei ban kmen haba ngi ïohi ba leit phai ïing kur u kpa ki khun. Ngim donkam ban kmen haba ngi ïohi ba don shibun ngut ki kha ïap saw. Ym dei ban kmen. Ngim dei ban kmen haba ngi shah khot da kumne da kumtai ki kyrteng, ngam lah ban ong hangne. Mo? Ngim donkam ban kmen haba ngi don shibun ki nombar kiba ïa pyllait san shi ïing. Ngim donkam ban kmen haba ngi pynmih shibun ki khun khlem kpa. Ngim dei ban kmen haba ngi don shibun bah ki khun swet, ki khun pongka. Ym donkam ban kmen ïa kaba kum kata. Bad lada ngi kwah ban kmen, to kmen haba ngi don ka longïing kaba neh. Na ka bynta jong ngi ki shynrang ruh nga kwah ban ong, bad kata ruh ma ngi ki shynrang ym dei ban kmen tang namar ba la ai ha ngi da ka kyntien shong sbai kaba ong u rang 12 buit 12 bor. Em, em, wat kmen ïa kata. Phai sha ka kitab Nongbishar ka lynnong kaba 16, dkhot kaba 15 haduh 17. Ka Delila kaba don tang kawei ka buit bad tang kawei ka bor. Kumno ka pynngop ïa u rang 12 buit 12 bor? Kata ka dei ka jingshisha kaba khraw.